Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Unang ilam jang United Democratic Party UDP bat kaliang persyak ka Khasi Sultan District Council KHADC ubat Tito Starwell Khanya ka kendai trik jong na opera ulasim bakara jong Congress ban weng no eladi naga Executive Committee balai alam da National People's Party NPP tang arbanash wa ka election shaki ADC kadai tang ka kamkai bat ka kambi tang bandarap jot habakran sikilap thai kubor ubat Titos ulong baka Congress kalai trailang hasenda bat ka NPP na kabenta ban pen khalem no ya ka EC ka balai snem shiteng balai alam da ka UDP ha ka HADC kadai ka kamkai ha kamat paidbah balai gi pen board menta ban weng no na ka EC ha banaduk ka bastang kila Kyrshan yaki ban pen yeso sya ka EC ban pen khalem yanga ulong kadai ka kamle tamasa bat ka kambi ki Congress ki kwa ban pynbiej paidbah ki tharai ba ki paitbah ki dei ki bi kani ka jingthmu ban mi no na ka EC kadai tang bandarap jot bat yalam baklai paitbah ong ni nong yalam ka UDP da ka ban rap ro bagi paitbah kin ai ka jingsneng ka biang ha ka election ka banwan kini ki armut ki MDC ka Congress ki bakan top yu deputy chief executive member uba pensingan NCM uba mi khmat na ka mau khar pen thorong khna constituency baruba Roni Viling do uba mi khmat na melim kila pen kre ban mi no na ka EC jang ka KHADC shwa ka election ka banwan kata hadin bakila sya pen bor hakinong trega party kumjo ha ka AICC itlong khubor ki pentip basyan an sa shim ya karai halor ka te ka kam khamtam hababo ha ka jingmut bau ba pensingan lang NCM uba dairu working president jang ka Congress un sa pen kre ban ya khun biang ha ka ni ka election ka banwan na ka ni ka party kumtaru ka jingbeteng ban pen bor kala ban pen long yo ba PNCM ba namdan daki wei pat kilat kilenting rei ban mi na ka EC balai lam da ka NPP ha ka HADC laong ka telong khubor